Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha Thungkam da ka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license ar riwe khandai pra. Who informed you that we are going to protest? No, who told you that we are... Nobody told me, but we have an appointment, yeah? Yes. Kanyau Trap Integrated Territorial Organization haka arpulai trik ujiliu arhajar arpulai kala IT dakadar khas haw Assistant Director Jongkatanan Program Implementation and Evaluation Third Secretariat Nokrek Building Lower Lashumia Shillong Bandawa bari pensengi no Mardor yaka jingthung kampion yaka wei ka Thei Garo yaka balatip kerteng kum ka Jenny G Moment halor ka nongrim ba ka ne ka jingthung kam ka de ka bumshim la penbena paitba badru ka jingyat laj yaki Kyndang Thungkam. Hagajing kran begala pathai kubor u president jok Kanyau Trap Integrated Territorial Organization u badon bok khar la kno ba ka ni ka jing thmu Thungkam ya ka ni ka Thei Garo ka deling ba ka jing patha da ka shithi ka bala tho da Myntri ka Sorkar jilla u Marcus Marang show director jok Katran Program Implementation and Evaluation Third Secretariat Nokrek Building Shillong ha ka khat pratrik u jumang arhajar arpulai da ka nongrim ba ka ni ka Thei Garo ka dei na ka long yeng ka badung ba ka dei tang maka ka ba pendap penbyang ya ka jingkit jok ka yeng ka sembaro ka wei Hakabaya day bakani ka sengkla dawa ya ka trat rekam bakam day satya ban Thungkam ya ka Jenny G Moment haga kampion hendrai ka ni ka tanat ka deban ya ka kum ki Kyndang Thungkam ubadon bok khat la berngam ru balada ka ni ka tanat rekam jok Sorkar kam sngap ya ka ni ka jingdawa ka sengkam ban semli ujor shi yeng bishar mikhalia haikun Jingshangi Devan Yikndo Director Jangka Program Implementation and Evaluation. Kalongkum nemam hadian bangyo ka wei ka sthi ka halor ka sthi ka blapha do Minister Jangka PHE Soil and Water Conservation Marcus and Marak hangni ka sthi ka bakat pratarek mi arhajar arpulai ula tho su Director Jangka Program Implementation and Evaluation Third Secretariat Nokrek Building Lower Lachmer wangkum ne But enclosed, please find herewith the application along with necessary testimonial certificate in respect of Srimati Jenny G Moment, daughter of late PG Moment, who is applying for the post of a peon in your office against existing vacancy she held from a poor family background and the sole breadwinner of the family, who is a petitioner mother expired during the 2021. As such, there is no support to her kanegishti kadika bala Phah do Minister jongka PHE but jongka soil kunju Marcus and Marang tena kaliang kusungi ngitho da kanega memorandum kashti show director jongka Program Implementation and Evaluation Ram Kumar hangni ngila highlight bangila ong ba kat ya bamantali ka kep ngidang yatai bahaya halor kadang don ka debate halor ka roster lane ka ta ka roster reservation lane ka roster policy hane ka ta reservation policy apa ko jala ko jungi te habangi pej pat ya kata ka jing patha ko jungu kamba long bia an claim the khot kata ka advertisement ka exam lane process ke prepare tengi nakaliang ko jungi ngimdon problem ngimdon ai itu I nong apply ta ka kam henry de jin ba elect de kalenti ka badai kamut kata ka de kalenti ta ka bayat deki rule and procedure tingim dan jingwet henry la deki mut banle sop tang number ba ki dan jing itho pat hangni ru ban suong ba iwan na kalong yeng ko baduk ha po jala me khla jungi umdei tang mai henry deki hazar ngot ki long yeng ki ba wan na kalong yeng baduk lada ai ni ko mut ye ki we de ban ai te na kalyang ko jungi hangni ngila tho ba yagane hi ka post de ban khot advertisement pat de ban ya ru deki exam gini tai kat kum ka lenti jong ka an lum kum ta
ni nak seng hang ni ngila thok shai ba kumbang ngila dep ais jing sneng teng ye pisa mana khane sorkar jala ba ngin yat sing ka shering nginum sen rain ru ban yat meng sesien lada phipni ngi de kilenti ke bashar khai de kilenti ki bamdei pause ka hitoru kan sepen ilang hipi de kilenti ke bashar khai da ka bayat de ka bor jong ka ai lane da bangin yalam ye phi ngin tan ye phi sing bishar jong ka jala mekhla lane kata ka high court of mekhla te tangita hi bat je kandi ka sthi la soi bat kat kum kandi ka jingle ka balong bean shikat de namar ba umla ban thungkam bat ngi kwa ru ban pan jinge jingshai na ka sorkar ba balai ga le kumni bat hato uni minister udon bor mo ban pen I ya ta ka bor ka jong da ka balai kumni te tangita hi kumba ka hito ka yang namar kari ngin jai don rengkat bat ka bri nyutrep bat nga kenturu ya ka sorkar bat ngi maham jor ba wat num yele kam kai namar ba ka hito ka don keleng kala ru don hapo ki office kini kitai namar ki breu ki support kini kitai ngi don be ki jing tep da phiele buto lane phiele da kono ka kam am kat kum ka thi I ong hangni claim mention ye ka permanent claim mention ye ka contractual henry whatever be henry ka NPP hi lane chief minister hu ong ba ka rukom thungkam thungjam manta kan de ka ba khoj ka bospa henry balai ka dang mi nang ni kumban shu benrap le umdei kan da kata ka NPYF lene kata ka seng kita ki National People's Party kita ki kunhon samla ki bong we will fight against corruption ngin pekai sha bamenta ki nut ne ban kren yung ne minister jong ki lene yo tau MLA candidate lene u tau bo la ye kunteng na ta NPP hato ki nut ne ban kren persha ayu halor kini ki kam lada ka dei ka 89 days ru jing shisha la dei ban khod pe ka advertisement namar ba menta kat kum ka tu ka rustar ru kala dep kren na ba shai te balai dang yele sop kane kam dei ka ike hendai ka dei tang ban shukwa ban penhun yiki katto kan tengi na kalian jungi ye ka kam tha ka ba ye dei hi ka corruption la ne ka bam sap ngi ni khon be namar ba ai bu tei bu dei hok ban yo dei ban yo ngi ye ka ta ka post ngim ye kran than namar ba kiwei ba hangni ngila kran nak ba shai ta ngi dawa bakin pemi de ka advertise kamat dei ka wei na ar kat kum ka reservation policy le kala kran shai lada kadang kadai 9 or less ye kito na reserve ka bomot ya khasi jentia te ye kita ki post ngi kli hi ki ba ngi kran be kan specific thek ba balai kala ja kumne ba ngi kwa ru ban shai ba ki dei ru ban I advertise but ya kan ni kim dei ban thung lada ki thung to komot kan se kan du jinge bat ngi da lingba ki bor jing ka an ke